yawan shaka Jingiakop Khwai Dohkha ka bahe ha ko pung u ebor pale hanong jingi Lumtrep West Gentil District la shai ka khanyu trik na shpeu ar plai na do ko por khandai sting man step hado lai beje janmit an pen Khwai ha ki sautali ki pung ka dot jong ki price baro ka kod shaka ar lak lai peu hajar tangka na lor ko ni kan don ru sagalok draw ya ki nongwan Khwai ka dot jong ka tiket kalong ar hajar tangka